Lihat apa? Kirkhat Jagaseng Hito kata ka Henyotrap Integrated Territorial Organization haka jingalam jong ba nil ula penram jer ya ka sarkar ba de kipulet halor ka jingsha set yap jo ba cheristed feel thank you bar ula penram jer shu halor ka jingka mi ki khon kham kanu kanong rem. Ini nak kalian jong ka HITO Henyotrap Integrated Territorial Organization. Iwan lang ni hakani upor pemerintah. Namar ngi yosno ya jingkhat kendit no jong ba Chesterfield. Thank you. Halor ki kam ba kasorka kalau ba dang tilang hakini ki bentai ba fair lor ki blas halim kra ni bentai katum ki news media channel ki ba batai te hak meningkong kaba penpai ka jing solusi kaba kra kalau ba ya ki khon la sha ban kem lang la sha ban ra lang te kat kum gaji osngo jungi na u officer in charge bawa ra untuk sengi hang ni ya ki khon jungi hakani ka por pemerintah ani kenta ka pemerintah ki ong ba ki khon ki nang mut ba ki dei ki nong bot ki bodyguard jungi ba che penban ki khon ki ti te ka jing kli sha government kalong ba hato kita ki khon ki dong ti ayu halor be dei ba ni ka kap balai pimpin saja ya kita kipat ba babun balang balai pimpin saja ya ki kira ki baul lului ki bomdan ke ai kani ka pensyai kedar bat pen khtar ya ki samla nama ki makio ki dikon samla pen khtar ki samla balai uncukam ya wa uneng kalenda tip ya ki shisha ban pen saja ya lului atau under which provision jonggaan balathok ba bahap an kem si ki kon ki tiru te nakaliang jungiru ngeseng ni penram jor ya sarkar halo kani ka benta baki hile kai ka bang kwa ban kentu ikon samla nang ni syakmat kalong ba nginyat akalanti ka badai bat baladan kino kijing ki bawan ban shop aka jing im jungi ngide ban ele syakmat bantur seprang ban narat dan kong kini ki kam ki belong biat ki belong illegal jing shisha ngakwa ruman pan clarification nak sarkar ba hatu kala yok mo kung kata ka jurisdiction lane pila yok mo kata ka report ka order nakut ban rak lang iki ban investigate iki kata di clarification bang nakalian juga sing jungi doa baki di ban ayah ta clarification balor halor penuh ka benta berkira iki kun baki la yok ni kata juga clarification nakut order nakut bakin raiki nomor kakut ka hi kaya kakun ke prosedur syaban arrest unu nu brio kidu ka man yo sya ko odon nakut te halo bidi jung ba si lada khat i ban investigation long brio bala khot iba imlang salang te ibu jun mesim ru ban ai mesim nak por skopor ikhna samla im kum brio sida kat kini kisngi jingi i kepertai barak hoi baki batai te haduk bandau poi hadu tau pot bandong ban poi hadu ni pot ban du i kemen sim te trai kasarkar kan adai hi dang gubernur ban perkat ha kan tam i yakini ki balului ki kon ki ti ki bomdan jing tep ru te halor bagi ni mentaru ki banjur biang sa sisin ya kasarkar balalong bala nakaliang jongki ilman a proper investigation ba nakai ka benta pada hakano kanong rim ba yaki kon ki tiru penyadan bentala kamne kamde ka inheritance property masih penher pateng da ka jingle jokiwe penher pateng ikiwe sarkar hi kan aya kata ka jing pensyai ka batikna ka bobiang bat nakaliang ka sengru nginam kerten din nginibut din nang ni shmat ngini follow up yakini matas kanang mungkin yo saya kata jing syai ka bapura dawajur yak sarkar ba kiriman ai ka clearance ka bobiang on to which ground pada hakano ka benta bakile ai ka ni ka te publish bon thank you